Kajing Snem ki board district ban Pynlong ye ki Eksam khot Thung kam da district selection committee DSC West Jaiñtia district na benta ki kam balat pat khot na Snem arja arpway kala Pynlong ye ka Jaiñtia students union JSU central body haka khat santri ujemang arja arpusan ban dawa na ka office deputy commissioner ketika district ban Pynlong no mardor ye ki Eksam Ka union haka jingelam usamla jersam shilla u president bat usamla nilki mukhim u general secretary kilaong bana ka jingbom dan u deputy commissioner kumta ka union kala yakran no bat ka kong HML kinta MCS additional deputy commissioner kilaong baka DSC West Jaiñtia district kala khot tap kam house nam arja arpoi na ka benta khandai pu artli ki pos hendrai na ka jingbom pat Pynlong Eksam mentala lais nam tam kala Pynlong ye ka seng bakan shim ye ka tai ka rai Da ka papen pau baka seng ka ipor si Bnai ban Pynlong ye ki Eksam ka union kala bu jing maham bakan sa Pynlong da ka jia khi lada omla ban Pynbek haka por bala bu da Bnai hajing to wa kani ki DSC application bon ki post na liang yang district selection committee udah advertise ki na do Snem arja arwi ka ledrik nombar do ne si wada MB kam wachi kende pa artli ki bukan post ki umpam khut exam ki kam wada list nem chiten duna so Snem de bon pat ba na po West Jaiñtia da ujor bi i ka Jaiñtia student union de liang yang i da chim serious ba i kani issue de bi chem le CV le de yo i go wi ka assurance na government na ka madam kanta wato kaman hapo chi Bnai ule ini dan liang yang i ka Jaiñtia student union da i ka deadline chi government wato kam wa chi Bnai da dam yo i ka good respond na liang yang ki i da penman ni ka jing ki hapo district West Jaiñtia district but hago jogo por le the request i ka madam ni benta wo advertise chu i ka post hawara ki department concern yang ka West Jaiñtia kawa da khana ka madam da em kawa chi hajar tali kita ki bukan post apo ka wi ka West Jaiñtia district dekat bon man ka jingga ondong ye ka district yang i da yo i kate tali ki post plus ye kani 92 post wada em wada dep advertise ki sagite ki post ki wadau advertise ki man gale wi ka jingga ondong ye ka district West Jaiñtia Hills hakam kani ko por ko man crisis bahag ikam sarkar apo ka district yang i ka jingyo yang i ka district West Jaiñtia Hills teman go wi ka district Urim ko bon ki department UM apo yang jingpat yang ka West Jaiñtia Hills district ni ka jing ko yang ka program man go ko open xiao mo ye i ka sen wo yu atau ba kam kani ka unemployed crisis yang ka ri yang i bro ko wi khamtam ye ka state Meghalaya yang i te ina liang yang i mud man lada government hi chim serious ki kani issue daw jor ketika jing hi na benta kani ka district selection committee dit ko yo ina ga madam kanta to ongi kila dan yang ka department concern dang work out bahagi ini foto ba member secretary yang ki wadang line transfer dang wan thme temu dang em ketika kendram apa ka department yang ki civil to deputy commissioner thme wadang wan thme hapon stu yang member yang ka DSC kata man wi ka daw ko penman yang ki man slow kajing ong yang ka madam kanta Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ye ka sharp plus F haka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya